Wala kipat ba kajela kidang don kajing artatian banshim ketika banyadana kajing pang COVID-19. Kayo do shalong kabadi kayo kabarem kabahet tam ha kajela kalapni ka nuksa ha kabahado kandai pusaw naksispa kinong dijing de kiladap banshim ya kani ketika. U acting CM kahima meliam upayam aina manik CM uli itu bakiladon arhajar praspa anrup sangut kinong syongdukan bak kinong demadan kibaladap banshim ketika. Kumshi benta banyadail dia nakaklam COVID-19. Berkiladon satang laispa laipuingot ki bampat pendap ya kejing syim ya ketika. Ulong ba arhajar shispa shpaungot kila syim ya ketika ha kathanat jong ke himam liam kat bah nyospa san pusaungot pat kila syim ketika ha kishnong ke bakishong gisa. Upaya ulong bawa laki ni kinong syong dukan baginong demadan kila dap syim ya ketika. Kim day pat ban kensting henry kidai ban bot renti kijing patha jong kathanat kakot kakya. Baladadan kinong de ke bapen ken kijing patha on khang khardap no ya kidukan jongki. Nalor kani ulong bakahima kampen bor ginong dia ban syim ketika. Nrei ula kentu pat eki baladon ka jingle ketes kidai ban ai ka jingi trelang. Kat ba menteri kahima meliam uba midnight born karluki ulong bakahima kalabatharu ya borok kidukan hayodo bakidai banta ka jing tho vaccinated ya kitu baladat ban syim ketika but not vaccinated ya kitu ki bampat dap syim ya kani ketika. Ngayu iba kiboni ki nong syong dukan bat ki nong yarap jongki ki wan shakmat he kat kum ki figures barok ki bawan ai unit tika nadu khanyo terik adu arpunyo terik kalong ar hajar shispa shphongot ti ki nangta ki don paru ki bala ki nong shong yo nangta ki badan dukan ki basa pasha ki shnong jongki ki don kumba nyo spa san pusaungot ki ba ai shabar nangta ki bampat ai pat kat hadu menen ki sngi ki don kumba lai spa lai puingot ti borok ki ba ladap ayo ni u vaksin hapo yo do long do arah ja praspa ndru pusa kemun ba kumnu la khandai pula khandai pusa person ki ba ladap ai tika hapo yo do tina kaliang jong ngi ka bor himahi ban ka office jongi kat ba menteri bakrawe dalang ni tingi kentu pat ikitu ki baladap ai tika makanaru bakidai ban bud renti kat kum kajing patha nak health department bat kum ju ru nak board district bahadian baladap ai tika ru maki bakin ya deng be ikamasi bit ban kum taban sya banyelum haju nang tanga karpat ru iki bawan siyo ru bakin ya buram lam ya kata nang ta bakin ya deng ikimas bakin ya side bahti nang ta kum ju ru iki hand sanitizer ti akawe kaliang baru ni ai kublehi ki board district ru bat kum ju ru naka district council ki balaya rap lam ya ka himamalim kum gani ka por bat nak kum ju ru naka health department ki bala kloy ban batha ya ki nurse ki doctors bakin one eye vaccine hante po ham thanat jong himamalim nakaliang jong ni ki lai spa lai puingot ki don hilala ka jong ki daw ki ong ki to ngin pet thu shwa nakaliang jongi ngim penbor hiru iong ka shong ha kamon jong phi tangba hakasni badon ba random testing ti pihak banyele hi adam lada pemle random testing ti kabu man ngim tip ba ki nakaliang na kitu kilai spa lai puengut kila ban kit pen ban uni khunyang jingpang ru ngim la ban tip kata ti dadon random testing ha kanu ko po nakaliang jong ngi ka bor himaru ikarpat itu kilai spa lai puengut bakin yami shakman ban phalai tes kumbakalong mentahi ko khoj khia kadai ka ba badon kam tang ba khmat tam jing im jungi ki brio te nga kan tu la me ki ru borok ki ba shong dukan ki ba yawan chiyo bakin ya bur renti ya ka protocol jong ka health department te na kaliang jong ka bor hima lada ki ni ki ba shong dukan ni ki try dukan ki bur renti te na kaliang jungi ngan pha khang be ya ka dukan namar ngim kwa ba tang na ka we ni arteli ki dukan ban pen priang miang yu khunyang jingpang bat kumju ru ban bangem kwa shu hi bakayo du kan khang me sai sien